Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Ka East West Group of Institution Bangalore. Ka khot admission nagamta ka nursing but paramedical course. Ka bala ithu da ka Indian Nursing Council. Ka buy admission ka badunatam. But she's pa percent ka jinyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Kamukam College long kakot admission haki degree but diploma course ban long chef hotelier but kiwai ban dep khap mania fila ban call haki niki number. Nadu biklayo lai lut naga sorkar pareng kata nadu usnam kakandai spa sau punyo hadu minta kladon South Tylli Thma ki behe hapereng ke India bat ke Pakistan badan lo kani kidan bon Tylli ki jinga art bat ke jinga pin ibor ka ba jinga khun lalong kum ka Thma hende kambam pat shim lapin mana Thma ka Thma ka baning kong ka de hauri sau jo usnam kakandai spa sau punyo kata tang hadin arbanai bagini ki atli kiri ki yo lai lut bagini ka Thma ka blatip kum ke Indo Pak War klane hadu ko shitrik kala Lincoln Jones nem ka kandai spa sau pu kandai hakani ka Thma ke India ka yo kurup lai pawa ki jaka Jammu and Kashmir ka Thma ka ba arpat klas dang nadu ka santrik unai lar hadu ka pulai trik unai lor Jones nem ka kandai spa ndreposan haka baga Pakistan ka thumu ban kurup ki jaka jong ke India ha Kashmir hendre ka Pakistan kam shimnala bat ka Thma kala kod da ka bayo soy ka Tashkent agreement house nam ka khandai spa andre phonrio ya ka baga Soviet Union kala shim ya ka binta ban long kum ka ksyang nong penyasok ka Thma ka balai ka de house nam ka khandai spa nyopowe bat ya ka di ka Thma latip kum ka Bangladesh Liberation War klas dang nadu ka lai trek hadu ka kandre trek uno pra ka khandai spa nyopowe ka Thma ka ne tang khat sausngi bat ke India kliyo kurup ya ka Dhaka kumba khandai po jarun sipai ke Pakistan kilawan pendam ha ke India but they how to usnam makami kari Bangladesh ke papat na ke Pakistan ka Thma ka bakhatu ha pedeng ke India bat ke Pakistan kari ka Thma Kargil ka Thma kelas dang nadu benai jimang bat ke kut hadu benai naitung jong usnam ka khandai spa khandai pukundai bat ha ka Thma ke India kliyo kurup yang jaka baju syong ke sipai Pakistan nologa Thma kijinga kan atpat ha pedeng ke India bat ka Pakistan kijumi na kapor syakapor namar ka jingon rong kile no Pakistan ha India banle ki kampin trim kum ka jinga Thma ha parliament ka jinga Thma kile no ha Mumbai ha Pathankot Pulwama bat dangshan menta ha Pahelgam ha ka diga sien ka pamenta ki India kala jubab da ka bating ya ka Pakistan bat ka jinga khun ha ka mi singi pale klalong kum ka Thma South Tylli Thma ke Pakistan kala Sharem ha ke India bat bon kiro shampang ha keri India ki bakran shpang ka Thma kila ong baminta ka kintile lada ka Pakistan ka Pyneh kam la shu ban chanslam tamar ba ke India kala byanglut ki tiar Thma jongka